ba apot mingi ayu kane hangne hapo ajela kente kasi barang kat sansnem la kulai dukar kaya. Hello pelok baro kibadai ki paradok persnam kibadai ki khon jong kabri u nyau trep kabai ke jongi wasu na bentang ke jing duna ke jonga tang balong tang kan nga sungu shigade na bentang ke jing krishan ke jongpi habide bat ka jirwai ka bakarteng UN sun tu te bat lengba ka jing krishan ka jongpi ngalayo mentah du lailak tam ki view tengah kermen ba ngakerpat ro yapi batu nang krishan shishu yanga ta ngade ukun badok bami na po kaying trip yuskum ngamdon Henry ka jirwai ngala shu perform be ngala shu le be tang hai mobile bat ya ka soundtrack ngala shu sna be na po mobile te ngamdon amdon bayar yanga ngala yu ya ki comments jompi ngala yu ru ki views jompi te bar nga ai ka jing khoble ka bakar pang ya phi ki pai ba bat kumju ya Tony Mensong ibade kum uperlok jonga Tony Mensong idi ma ibla pen long la benong la pen kiu yang benong mentah kumbalong mentah namar dina ka daw ka ba upload dia ka to jirwa jong ha channel jong kala poi hadu ka to ki views mo te khoble na mentah jong phi ki viewers ki balade page ki balade khmi na ka post ka pore ki jirwa jonga te ka kerteng jonga silver star mashring ber ka kerteng ka channel jonga ru ka de silver star masharing hi ko aban kran khatu mentah ka de ya iba UN sun ibade favorite singer jonga ibade ru legend jonga la benong iba long legend te ngai khuble phi ba UN sun na ba ka jirwa jong phi ngala ki hodu kan la benong lamba naba ka u khot jong phi mo u khot jong phi lengba ukhot la ne uki jong phi ngala ki hodu kanem hoi to ye ka lyrics ngashna hi manga ye ka soundtrack ngashna hi manga tangba ya ukhot jing rwai ngashim no lengba kat ko jing rwai ka bong wale tembum sathe hadin phiyo sa amar ngasung tengah shim no tangi tu khot sken tengah thrai bana kalyang jong phi ba yun sun ba kumbalong mentang apun mak makman jong phi la Kubleshi jarngo na bata jong phi ba yunson but kubleshi bun shi jarngo na bata ibai Tony Mensong ibala long kumperlok jonga teng ai kaburam ka ba hakli do gade hauble ubala pelong yang bangalaman bangalong kumne baya ka jeng wai yunson to mentangin pelai na full nado katoka jerwai nado itu yung ba apot mingi ayu kane hangne hapo ajela kente kasi barang kat sansnem la kulai dukar kaya mensyong ala rwai nadu bos dang hadu bakut hi tambang asyu ai no lengkot ken ngai ba ye samla Tony Mensong ai nga shim ba Tony la along gabla pelai na phi kan jirwai tengang ngaklepoi perkat ken ba kan view hadu ka to ngam kwa baki kajai beru jongi kan ngop hudrok lane kan ngop ubang ngarwai na benta jongi sarkar ngarwai na lese abnong government mo kan parang te nga kurwai na benta ka jinglong jong ka sarkar ka jing ya ilti jong ka sarkar banga yaki banga kwa bagi kelano kade kataken te tang ong ifi kubleshi jarngo na benta phigi badi drop phigi sarkar ki babam sap lane ki ba ingkhong selamat to klano kabumut tolong no kita ki breu ki ba janai tolong kubleshi jango ube undur kalem bat phi habor shelter ka jing im jophi